Ka jingkan rei jongki kam khayi bat di drok kalalong ka ba ishir ke shibun ha ka bala saki ya ka jingsha kem bakha kha namar ka jingjia khayi drok wat ha ki jaka pai ba. Ka tanat ANTF ka East Khasi Hills ha ka khan reo tarik jemang kala yo ban kem no najan Mawlai Police Station Shillong ya ki arngut ki nongkhaii drok ryngkat drok heroin ubasyong dor iway point san klur. Kini ki arngut ki bala Shah kem kidei ki bala tip kerteng kum Majbul Hussein Laskar life ars nam bat Ufaizur Rahman Laskar arfnyos namerta ki badai na po selchar. Na kini la yo ban kurup ya khatsan tali ki song saban ki badan ya udrok heroin ubakia hadu shispa proposal point 100 gram kentup ya artali ki mobile phone artali ki adhar card.